Ka Umpling Sports Club ha ka sngi Palei ka la rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka, bad ïa kane ka jingrakhe la plie da u CEM ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem, ha kaba u la pynher ïa ka lama jong ka club ha ka jingïalang kaba la long ha ïing dorbar jong ka shnong Umpling. Kum shi bynta jong ka jingrakhe la pynlong da ka sales of work, ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki bun tylli ki skul kiba don hapoh ka shnong Umpling. U Bah Pynïaid u la ïaroh ïa ka club kaba la lah ban leh shibun ki kam, khamtam ha kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khynnah bad ki samla jong ka shnong. U la ong ba ka club ka don ïa ka bynta kaba khraw ban tei ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka imlang ka sahlang, bad ka long kaba kongsan ban pynlong ïa ki program bapher bapher ban tei ïa ka lawei jong ki khynnah bad ki samla. Bad kaei ka jingmyntoi jong ki sports club ban don hapoh shnong, lada kitei kiba function bha kum ka Umpling Sports Club, bun bha ki activities ngi lah ban pynlong na ka sports club. Ki don ki fund namta ki awareness program napoh DC office, kiba lah ban sanction ïa ki sports club, kiba lah register. Namar ba wat ïa kane ka Yes Meghalaya kaba la launch na ka liang jong Chief Minister hapoh ka government ba mynta, ban ïarap ïa ki sports club ba kin lah ban pyntyllun ïa ki kam haba ïadei bad kino kino ki jingthmu jong ki. Hooid, ngi sngewthuh kam dei kaba suk financially, ki donkam ïa ka support na ka government. Hynrei lyngba kine ki flagship program kum ka Yes Meghalaya, ki don kiwei ruh ki program napoh District Sports Officer bad na DC office ban organize ïa ki awareness program. Nga sngew ba ngi donkam bha ban khring ïa ki samla ki jong ngi hapoh shnong. Khamtam lada ngi phai mynta ka jingïaid lifeline, lehse lah ban ong, ba bun bha ki samla namar ba kim ïoh ïa ka awareness kaba biang, teng teng wat ïa ki kam ki jam kiba ki dei ban trei ruh, lehse kin ym tip kaei kaba kin trei. Te nga sngew ban ong kane ka career guidance counselling donkam bha hapoh shnong. Namar ba lada ngi kwah ba ka shnong kan long healthy, kan long financially sound, lah ban ong kum ka shnong baroh kawei, ngi donkam ïa ki individual ban empower ïa ki ba kin trei kam. Hooid, ngim ong eh ba ngin ïoh kam sorkar ruh baroh. Hynrei lada ngi trei kano kano ka kam ruh ngin hap ban trei naduh mynsiem, trei da ka jingsngewthuh bad da ka jingshemphang.